Perlog be menta sajisin nga pediang subhai pi ha kene ka channel bani blog te ha ban kong ngakwa ban ai ngu yo play namar ba ula play nga ya kapang ka stom bangalayo ban mi video na por cha por bat kum juru ngai ku play pi baro ki subscriber ki balaju spot inga na por cha por bat kum juru u play ula kar kui pi ula play pi na kapang ka stom ba pheleyo ban support ha kene ka channel ka jonga te ngamla klap ai ngu yo play namar ba play ula ai nga sha ya ka ta met ka ba sha ka klan bat kum juru ngalayo ban tre ban ta man lakas ni ula pelat syai nga ya ta kapang gestom nga yero ublay yakine gi baro yakine baro ki jing tre junga nga yero ublay om ki jing le junga om ki jing nang ki junga hendre ke de jing lam pastat ke jong blay de ngam yero yala de bangalong bru banang ban keren bangalong bru bang bakla bakren hendre kabade ke de jing lam ke jong blay kabapakla ke de jing lam ke jonga hi de perlok ngait baro-baro POE baro-baro ki video junga hoot ki rembun bahag jing duna Henry nga kermen ba pin sutanat ini video nga kermen ba pin support inga nak por bat ma pro ada don kini ki video junga ki baduna de ki baduna ki babak kelas ngi bahaban map namar ba pisut hui haga jing imbri uno bri umlaban beang wal ada ki breu ki play youtuber mabun bahag youtuber ki play ki video ki bas sutanat ki ba desisha Henry ki don hi tu karne kita gi nong ben kita ginong kho kita ginong komen snew kita ginong komen si kita ni kita namar ba kan nega jing poi junga ki subscriber kumba 1000 sanspa hapo ka shibnai de kani ka channel junga ho oj ngala grid la kham slam hi kamanta ulun chisnam henry ang klam ulut video de kajing kiu jonga ni subscriber junga kadon shibnai manta de kiu kumba 1000 sanspa ki subscriber ting ai kublay pi baro ki baju page ki baju kersian yang ana por ki bala klik yang tu subscriber ki bala press tu bell icon ngai kublay ki shibun bar blend ker khun ker do ki bar kum juru ki no support yang kini ki ba ben lane kita ki nong am sim yang aru blend ker kum ju hi blend ker kum ju ya pi bon ai pi ta met ka ba shat ka ba klan ka phin la ban tre hai kam ji pi man la gasmi bar blend un lai pi ya ta jingmong ki jingman saw ba ya kita ki jings new jong ni per thai baro ublay uni rap ipi ublay uni dai ipi ba phin lai agene ki jimong ki jimen saw bar kum juru ya kana ki jing snew jong ka perthai ho ki bun bha ki briu ki boong ho bangam nang ban ai khubor ho nya ngam nam ai khubor namar banga ngamlong ubru bastat ngamlong ubru bashimpang ho yo le se phila nang phil tibit bahaya de nakata ka daw phiong bangam nang ban ai khubor ne ban kren ban khana ho ngaduna shisha ya kata ngamnut ban surong akhmat ka jong phila ai ma phi namar ma phi de ta ibru bastat ki balanang ki bala ban shimpang nadu nakli hadu hatrai nga mentang kada sedang kumno pitem kada sedang manta tang shibnai ar melaya gane ka jing kren ka jonga de kinang bun bah ka jing bakla kena bun bahagi jing pukla ho yo le se pi phela biang pi phela nang ban kan makhna leng bagi khubor leng bagi no ge jing ja ho sakar ma pianga ya kata ge jing nang ge jing start ge jing pi sapen i nga kum tang akwa namar bam kadi ba piong ho nganang duna ho nya de bit kamba phela ong bit kena kai kena bom don kam don jam ya kata kam ke jam te waju ong bangam don kam don jam nyabun bahagi kam antre kwa tre mistri ne kwa tre kam langkha ne thung ing thung sinsar thung kuba tre mistri sauspa sanspa an ka chisngi kham tam le gani prathai du kam du jam kum ne shalati phi namar ba yo le se kane ka jingkiu ka subscriber junga mantala shibna yo le se ki video junga ru ki I ba kham ku view yo le se ki subscribe junga ru kham ku stat nagata ka breu yo le se ki breu kham bishni ya ka taru ngamla bantip yo le se ki bishni namar ba kile yo I ba kiu yo le se ki bishni ya ka taru namar ba yo le se ki I ya ka ta ka jing tuna junga hi bagi sa ben ru de ngamla ban ong hiru ya kata 4% ya kata jing tuna junga namar pam habaro I tubar nga shay I khaoj ki don hi bri plat wala ki pastor ki kren ya ketin ga jong pleru kinang don ka tu kat nei ki bri banai ben kham tam kumbanga lei breu baduna bu bit bu khlem school khlem stat phenang la ban ben sha oj nganang long shot tang breu baduna khmat jing phi perlok kamla ma phi kambit ma phi kambiang ma phi kam stat ma phi kam shimpang ma phi hakino kino kiliang hak keren ka khana hak perkhat ka perdan hak jing I men sim ye para breu kamla ma phi perlok kumba phila ong banga long breu baduna ho oj nganang long sha breu baduna
ngam kwa ban ong bang long bru ba start banang ba sampang ro chodong ngam kwa ban ong ta keren ka pikiran wat lebih ong khna kai ro biang khna klem kam klem jam ro biang khna ej ro biang lele uble ilut ba ro ya kita namar ba gane ka jing keren jiki kadi kita ka jing tenju ya ga hadu kat no ngala bansya but next video but sa Christian yang anak kapor gitu inang benyeru kino khoro oi ban Christian yang anak kapor lele ban Christian yang anak kapor haba pi i jing duna ho oi phila ban ben tembang ong i pi ban ong ban ben nak si nak sang te ya ketat ngam kwa dewat ngaru ha video jinga ngam pat ju currency ngam pat ju sang nak kata kata de insya video ban keren ba nak kren ga bok ke jung pi wal da pi benyeru keren da kentin ga bok ke jung pi wat ju ong da kentin si kentin sang te tang kata perlok khoblei sibon bat khoblei sijar ngo epi bat ublei undon rakat bat pi bat kumjur bat nga tang kata khoblei sibon